Ka jingpule na ka kitab u Nehemia kalanong ka baar kadakon iway hadu pra. Hagda kapor ngalalong unong ra khuri ya usim. Ha ubnay nisan, ha kasnem ka baar po jong usim arta serses haba kawan kaladon hakmat jong u ngalashim ya kawan bad ngalatirwa ya ka ha usim. Namar ngam ju peng imat smusi hakmat ju usim ula keli yanga balai kakmat jong pi ka is smusi haba pimpang satya kani kadai tangba khuslai kado nun wat lada ngalas ngoting shibun ngala ong ha usim to usim im junam balai ken kakmat jonga kamdei ban is smusi haba kanong ba kajaka padan ki jintep jong ki kpat men jonga kala jot yaw bad ya ki kerdop jongka la thangdu da kading anda kumta usim ula ong hanga tika ei ka jingkar pat jonghi ngala duai ya Blei ka beneng nangta ngala ong ha usim lada usim usngobha bad lada ushakri jongpi udawa ya ka jingsbun jongpi to sha yanga banlet shajuda sha kanongba badon ki jintep ki kpat men jonga pangandup tei biang yaka hangta usim ula ong hanga kasim kasyong hasenda jongu katno kajngai kalinti baphinlen bad lano phinwan phai kumta ngalabu katare bad usim ula ngobha banpha yanga ngala ongru ha usim lada usim usngobha to unpen a yanga kishithi sha kilat jong kajela kabashalan det kawa bagindup sha yanga banyat lingba hadu bangan dapoi hajuda batsa kawei kashithi ru ha u asa unong pet ya ki klaus im paundup ai ding yanga banthau khung na ka benta ki kherdop jong ka kun ka baker ya ka temple na ka benta ka kenro jong ka nongba bat na ka benta ka ying shong jonga te usim ula ai kat ka ba nga kerpan namar ka kti basbun jong Blei ka don bat nga ka ktien jong utrai kasam shispa lai punyo garkhon iway hadu Henryu harut kiwa Babylon ngila shong bat ngila yam pangigan mau ya ka Zion hangta ha kiding jambenre ngilas din yala kidui tara nabananta kibaring raw yangi kilapha yangi bandrai kinong le ben jongi kikwa bangin le kmen harwai se ki ong ki jingwai jong ka Zion kumno ken ngindwai ya ka jingwai utrai hari nongwei ladangi klet yapha ko Jerusalem ai ba kakti ka mon jonga kan klor ai ba uthili jonga undamben hag shintur ladangam ken mau yapha ladangam nyo ya ka Jerusalem ka jingmen bakraw tam jonga ka gospel kat kum ulukas pukhuit kalanong kapakhinday kad khot sanpui nyo hadu Henryu puar kad ba kidang len la kalenti uwei ubriu ula ong ha ujisu ngan but yame kat shaba melen ujisu ula ong ha u ki mersiang kidon ki krem bad kisim kidon kiskum Henry ukhun ubriu umdon jakashong jagathya ula ong ha ubriu tubud yanga Henry uta ula ong ko kinrat sha panganlik phai bantep yaw khpa jonga ujisu ula phai ktien I ki bayap kintem yala ki bayap maphi kilen yala ya kahima Blei sa uwei pad ubriu ula ong ngan bud yami ko kinrat Henry sha bangan dalik ai Blei shwa ya kiba haying hasem jonga ujisu ula ong hau uta ubasdang banlur ban ubanang kertiang din umlong ubaben ya kahima Blei ka gospel jong utrai